Ukertong na Mauhati constituency ba Roswell Shadam ularai ban mi madan ban yakun hakane ka samoy election ar paulai naga People Democratic Front lani ka PDF ula shim yakarai ban yakun hakane ka samoy bat kumbalong menta ula longru uway na pdengki nyongut ki kertong ban ya aireng haka election jet nong mi khamat shaka yeng dorbar thawain ka jilla na Mauhati constituency. Habayo abanyakran berurib hoi news uba Roswell Shadam ula ong ba onam pendam satya bat unyang hadu kabakun la job nerem ale menta nginya pen ayu te urangba udan ban ong unono bami samadan menekun ke election udan ni katong udan ke GE te kita ke pelong bani le election te naglem junga ka dawba dosan ke pelong yang abangan le ke election kalong mar bang i bakadong bat kathain jungi kadang sadin sisya hapo mau di constituency dan mar kata ke pelong yang abangan nilai yang ke election walada don sibun gijingnya kum bagi orang kena ke juk menta kapisa ke dewa kamadu ke election tengah mi nak kelongin ke beduk ke bah kerdu nak kesinong ke baritan ngaduna kita baru kiliang dari habayu ipat deh jia jung peba ngamlak ban supek dan ngamlak ban susan nak terkadang mi samadan menilai ke election bandiwa ban ai gi sikri kababha bat kababahatam syai pai ba anong song jongka area ke jomi to ka kijinduna ki kibun bha hapo ka kondisi ki jongi dan pai sekalti sengkin ru ngiduna bha ki babun ki jeka ki bahadu mata dan don gisnong ki bingi dang ha ban ya ta kijaro dan nang ta sakawe ru iba ka ba kong santam kalong hapo ka mau hati kondisi jongi ka ba ki pai ba nu snong ka bangila don kam kerki bagalong habi debat kene ke education habi debat ke school markum balong adu menta lain no tan ka ke school gidang gam ka school mission jong ka paris sala ente ka ba hang te tangkat nongut ngi ban pha yagi khun jungi sa school ki ba bon hi ngi haban ki ram ban pha school sa silong sa nong po kum ta ter te kum ki kimi pa ngi don ka jinge ban kit yagi ke kit ke bakia om tang ban si by school ni hab ru ban kit khli kumna ban penbiang ki kebaying bai sembat kumta teter bat segweng iba kajing duna palat ki khun jungi ka area na ka dong mau ti kon sti jungi ki ba mi sikmat ki ba pas ba jing pule namar ba ki kini ki pa gi jingai na lagi jongi khun jungi ka juk ke begitu mata ke juk ke ba ka jing snu ka yale persya baman si bat ka kala ban thombor ya ki khun gi kiti jungi te ka daw ba jong ka jing bom la gi khun jungi ban poi sikmat ha jing pule namar baka la jengai ke school kumangong syadu syanong po syong sning haban pha te kini gi sning ki yo ban yalam ban hikai baklai kun jung namar bangi ki jengai nangi kimi pa te gede kita bagi kun jungi kibun gi drop out kimla ban pendep gi jipule ta habi debat ka jinjit junga ya ka parti PDF ban kun ni election hakane snam arjara pulai kawing i bagane ka parti ka deng dei ka parti ki bathamai ka badang khui dang subah kana kanor bathamai kadang khui kadang subah dada pipaya gitiar kiba penik di company kidang long original kiba thmai dan mar katang i bagane ka parti PDF kadang khui kadang subah kadang lai nak kanong ka corruption la na banong kakat kum gajuk ka bangidon menta dan tas gawe ngape ru ya ki leader jong kata ka parti kiba don dan ne baling presyong nurum ban ngakwa bani khun na ka parti ngai i bo leader jongi hakane ka parti balong leader hagi por gi baladap menta dolong ba kabin melimungap balong presiden jui the working presiden jui ba bante dor lendo ngas ngatunat ba hag jingong minister jong ba bante dor lendo kum leader jong ne parti jui udon ka jingkit kli nak menta ka nak menta ginung rap gi udon hapo ka jela ka jungi te kum leader jong ginung rap ngaru ngala de we leader jong ginung rap ngadon hak ACFU menswa te ngala resign nak ta namar ngam long benel election bat kajing don hak ta kesen namar kamsya banil election te ngaru ude badon gajing ik nak kerpang nak ta ginong rep gijongi temang iba une ulidar badon hak ne ke parti udon gajing klik gajing ik bat gajing yo i ya gajing non kam jing ginong rep jing pok jela kaya de keng bat kanong rem gajunga bangadon ke ba hakmat ke ba ngayu i baga mau hati constituency jungi kendai pok kendai persen gide ginong rep telada ni ginong rep ni sya le klen ni sya ino haga government jui ngai bagata karoi ke par kan wan lano haga mawati ko nasti jui ban lese kala melong hapo ka thamri boy jungi ru kumjo habi de bet ka election emle
kadai sen wana kong ka election indisi ngalai le asnam arjar khandai te ngai sarem no namar ngadang long thmai padon mai thu inga te nang ta kas kata keji election kamda paka kamda biang ba tang khandiat banai tang sibnai shwaban ka election ngami semadan ngai le election arjar ka pra ru ngaladong ngejing angnut bani le election tengah klaim yo tiket te namaran klaim yo tiket klaim le shu te hagani kenti menta te kamdan shu na kalian ketika ru kali tikena te ngani le be hadu bakut ikena election jong kena kesenam ke bidon menta to kaji i junga hagaji ya lunti junga hagini ki benai la kumba khadwe benai menta ngale lunti hagani ke jingpen kre ke election hagani kesenam arjara fulai ka ji i junga kalong ba habang apoy man gisnong sebaro gisnong ka don ga sur jung pai ba ka bakin ai gi jingkersian namar baga deiru kepor kas timing ga bangidon hagani kesenam arhajar arpulai nang takjim kre election ka bagi pai ba minung ong nungwei kila nya kila kedang yagi kandidat ki bawan na sabar jong ka kuensi dan namar kata ngai baga don baga chance yanga namar kumbalong menta baru gi kandidat ki kam try sinong na pomoti penban gide na sabar sinong sudah barakhoi ladang yepei ba te uba original try sinong hi dei mangai marwe la khai ngang te hapo ga sinong mapan nadu ki mi ik hadu anga lang songa sa rang te ngadon bat ki khuna ke sinong te ka sur jung pe ba gami menta ki kwa yo to lokal utrai sinong te ngapan song nungrim ke nyanta namar ba sur jung pe ba ka ong kumta te kata ke de penkerman ba nga bat ngasngan ba namar hamoti ngai i ba ka don ga timing ga election hagas nam arjar khalai ga election haw arjar khadwe khat ar gi pai ba nong sinong jong ga moti baro khoi ki tuik ke ji sulam syagi paradok prasnam sabardar area marka don tu por ke ji sale benjing paradok prasnam jing ke bordar area te ha tu por ka sur jung pai ba ong mano bala banon rai ka su ka san ha bordar area ngin ai ka support bergaji kersian sta iwan ba julius ikular banganon ra mga ka su san ki dapek ki da theu dawa gi i bung la sisa debat ulala sisa banon ra ka su san ketu ne por kat bu idang don ha ka bor hang te ti job hi da kata timing kum kata te arjar kat prapat de ka election arjar khandru kan yo ki pai ba jong ki nong susno ngamoti ki angnut mano bala ban pensnai surong ngin ai ga support gaji kersan diwan ba da skala mare wan ban kular tang kata ki issue jung i nagamta ka election arjar kat pra ba di poisya sha thong te i pat hagane ga kapor kum gidon mata ka timing jong ka election arjar pulai ka sur jong pai ba namar kila kedang kila sahnya namar ba kimla bani gendu ya gini ki MLA ki bejob na mohti bina sabar jeng kuensi ngana mau nwe ki dina sabar jeng kuensi ka shitom ke ngi le hamoti ki ba pli gino shuchnong ji watang bania le chaswar chulong kim ju yo ba te kumno ki ni gendu kita ka ying ka sem kim tip dan takdaw ka sur ju pai ba ka ong gi kwa yo lokal debat nga pensiong numri muru ka sur ju pai ba ga dik sur ju bulai te nak takdaw nga singan ba ngadong ji kerman ka skam na ba hakan election arjara fly ka mohti kan phahida utraisnong paka siapo legislative assembly to habidi berkata ke jing one year election jong ki brug bna syaka sabar jong ga district ka jungi hapo ka themri boy jungi namar gi i hamne ka dei ka jeka kumbo no roi ong ka dei them seisa ba ka dei jeka ko paka bahangne bat sagaweru dagbu burom ya kita ki parlok paradok prasnamo jong ga jaban khasti jungi ki bana gi district ki bawan mani election syakana themri boy ji ki donru ka ji ibeng bi ki ji ipo ba ki i bangi ki nong susnong apo ka themri boy ngi de gi badung nginde kita ki kelur pati ki badon ka spa ka ho te baro hubri hak ji pun kre election menta udang dor bai baro nu election ba de ka spa ka bala ban penjob ki election dan marba kum bagalong menta baro gi businessman ki fai syakakam politik semua syakakam long numi khmat margi i bahangne kadon galat ban le business omban syakri pai ba kimban shu kata ka im nalade lane kata ka jimut jim perkar ke ba daga jinyo i bal halor ite ijindun kam halor kata jing sa syara al nerji sadin nakwa ban syakri ban penha ban le nam ta kata kam de kata ka jing election ni minta ka de business bai dan namar kata ki i bagade kam business ki wan kin nasabar telar ki ong ki kwa ban train ka kata ka bah ka mian karoi ke par
te ka kunasi jungkir kalau menjui te ki distrik ro ki don te ki sa den ki babon nang apoi sermon ki sya west sya jantia sya is wat ha is ro gidan don ki sa den te balikin yale nang ta te kata ka dei ke ba ngai ibat ka bangadon ban ong nak mata kine buna syabar jong ka distrik jing bawan menial election syari boy jing ka dei ki iben yang ki try snong ken ki ken ba om don ki benut ban chalen bangi bat ni ki wala ban chalen bat ni kat kum gajuk kum mentak bala rengkat kita ki klur ba ban pelun te nilai mengitin job baik kata ka dei ka jimut jing perkat kemudian lagi ka ban batai sai kata ngamla ara hadu mentak kum ngan ong sai khmat yopi namar ba ka jinglong jingman jong election hama hati kuandersi ki nong snong jong ga mahati ngampat julap ka election kum balong mentak hadu menta ki pai ba nong snong jong baro snong badan hapo jong ma hati kunensi kim patre ban form uniform hagi election ki baladam nadu ki benai jun pile i gila le don la ka jong jersey kimi syamadan te kum balong hadu menta kim pat don jersey ra namar ba kasur hijung pai ba ong lada ki lidar ki berpersiang ban long lidar ki nongkit kam jong ki wei parti ki lek sigi snong yang baladagi Kristian hari nyalam jumesh penat kepo tang yame jadi kita ki babun hi ki political party ki kandidat ki sitom ba bani unit ha bagi lek sik sinong kita ki primary unit debat ngadeir uwe ubepen sawa kita bangang ha bangalek sik sinong ong nganum form unit ka unit ke dau ba dau san ka penpat pen prai umlang ka salang bat ka hangne ka di ka don ka lat ban corruption ka bahe ba kata kedai gabangan apun sutu sik pai ba bat gi pai ba gi babun ni kim tre ban ya jonya ki unit nak takdau dei tang manga bungla ban batai sai kitu gi batai nagi nyongut ki para kandidat jungi dag buburam ki syu batai start phi dai kin mio ore menta kum balong tang tip sai babaran nyongut ki kandidat ki tension ba kin mio ore ga jingken ka ba ka pati kenalan de ka paka ka bikin sngo singan mar upai ba ahi tre ban rai yana ka sur jung pai ba kum bang ong epi dawan mana menor kidon kitu bejumi naga 6% na i haka election menta tang kum ba arsan persen syabaro nyongud ki kandidat ki degini ju ibaki ki 9% kinum ki khamtam giru temen lele contain nation rang ki balalong gilong kumilang kapa omdon bakran election hamauti kan kenti kumenta kitang gitu gi bapo sausan utkun kirta gi bapo live san snem kiditang kita biki kidiju syabaro ki parti ka kamasai ke bangadon matha syagi nong snong jong ka mahati kunasi ke bangadon ban ong hakane ka election jong next time arjar fly nala lek syaman gi snong nala dep keren nala hakarang ko ko ngala poi lut syabaro gi snong ong ngampat yo ya ka public meeting ngimpat pelong kadang dei tang ji slok haki katok ne kenhun tu ki bangala bani kendu dan re kaju kane kamasai ke bangan pha manta syagi nong snong jong moti bat ke bangadon ban ong ka ke bangla ong ha bangale snong ki kaju kanum dei dak muipat ke bangan ong ne ka bangadon ban ong syabaro ki nong snong jong moti galong bakala dei ke por bagi nong snong jong moti kin kendit ban reuna namar ba ngam kwa bagi nong snong jong moti kin babe ndala dirpor apo san snemata ke jinya khnyum ko bla syar khaiba ke jinya ut jong ipai ba ko bla syar khaiba te kata ke dei khubur ke bangadon ong ski ba kim dei shu ban sya ilam bakala bat ban babe ken hadin jog election kila babe kene ke election madam ten de kene jing babe kam dei banwan arsin ke dei benlong betang sisen dan ka dei kata ke ba na ngadon ban ong sing pai ba nong snong jong mauti